khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Indian Red Cross Society West Jaintia Hills Unit ha ka thong ban ïarap ïa ki para briew lyngba ka program ba la tip kum ka Distribution of Humanitarian Aid, kaba long kawei na ki program ba la mang kyrpang ha baroh kawei ka ri India. Ha ka 13 tarik Naiwieng 2021, ki bor pynïaid kane ka seng hapoh ka district ki la shim ban pynlong da ka jingsam ïa ki tiar sha ki khynnah pule ka Mookyndur Secondary School, Thadlaskein Block. Ha ka jingïalang maitphang jong kane ka sngi ba la pynïaid da u D. Pdieh, Assistant Teacher, la ïoh ka jingkren lyngkot na uwei na ki nonghikai ka skul, kumjuh na ki dkhot ka seng ba kynthup ïa u Hopeful Khongstia, Assistant Secretary, IRCS, West Jaintia Hills Unit, bad u Bah Ohiwat Laloo, District Secretary, IRCS, West Jaintia Hills Unit. Red Cross is very kind to you. Dei, ka Red Cross ka leh bha ïa phi. Ka Red Cross em ka ki principles. Ha? Ki fundamental principle kiba ong ïa ka humanity, impartiality, neutrality, independent, voluntary service, unity and universality. I toh ki volunteers. Dei, ïoh phi sdang i, ïa kine ki jacket, kine toh, i toh ki volunteers jong ki Indian Red Cross Society, ki life members. Dei ïoh phi ka jak shaphang ki Indian Red Cross Society. Indian Red Cross Society toh ka bei, dang em khon nangkong. Te ka khon jong ka toh ki Junior Red Cross bad ki Youth Red Cross. Kine toh ki artylli, Youth Red Cross bad ki Junior Red Cross. Ki Youth Red Cross em ki ha ki higher secondary bad ki college. Ki Junior Red Cross em ki ha primary, upper primary and secondary schools. Kamte em ka lain sawdong jong ka pyrthei kaba la sdang da te u ong Sir Henry Dunant, uba sdang ïa kata ka Indian Red Cross Society hapoh ka jingïalam jong u, haba ïoh ïa ka jingjia jong ka thma bah, jong ka thma bah kaba nyngkong ka jingjia. Pynman ka u pyrkhat u, kamon u leh ïa kine ki bru, ïa kine ki shipai kiba shah siat, ki bru kiba man displaced, kiba da duh ïa ïung ïa sem, hap rah na ïing thaw sha ïing thaw, ïoh sumar ïa ki, ïoh ija ïa ki, ïoh peit ïa ki, kamon man ïoh leh ki u ïap ïoh leh. Wan ïa kane ka skul jong phi ha ka sngi kaba man ka International World Kindness Day. Te man ïahap ha kata ka sngi ba wan ïa, kata ka sngi ba te jingwan ïa ngi ha kane ka skul jong phi. Te em ine i tiar ka jak, ka da sñiaw ma da batai mo te ka kam, ka mon kam mo i te.